Paralok, da kaba burom nga ai khublei ïa phi. Bad nga kwah ruh ban pynsngew sha phi ha man iwei pa iwei. Ban ïoh ïa ka bam, ban ïoh ïa ka dih, ngi hap ban trei shitom. Ban lah ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem ngi hap ban trei shitom. Hynrei tang ba kam thew pat de ban trei shitom da ki kam tuh lane kam thiem lane ki kam khaïi marblak kino kino ki bynta. Te na ka liang jong nga nga shu kyntu ïa phi lada phi sngew ïahap. Namar kane ka tuh kane ka thiem ka ïatyngkhuh ha ka jingsniew dur ha ka imlang sahlang ha pyrthei. Bad ka ïatyngkhuh ruh ha ka imlang sahlang ha ka long briew man briew ha ka para marjan marpa. Bad ngi shah kynhied ngi shah mai ruh ha U Blei Nongbuh Nongthaw ïa kaei kaba ngi la pynkheiñ ïa ka hukum ïa ka jubanlad ksiar jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Te kane ka dei ka khubor kaba nga kwah ban pynsngew sha phi ha man iwei pa iwei nongshong shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Lada phi phi sngew ïahap ïa ngin ïatrei ïa kano kano ka kam kaba ki briew ki lah ban kren beiñ, ki lah ban kynjih, ki lah ban kynish. Hynrei tang haba ngi trei ïa ka kam ngi hap ban trei shitom, ngi hap ban ïaishah, ngi hap ban long kita ki briew kiba ïaineh haduh ban da urlong ïa kino kino ki bynta kiba ngi pyrkhat lane ngi mutdur. Te kane ka paralok ka khubor kaba nga kum u para bynriew, wat la phi phim ithuh ïa nga, nga ngam ithuh ïa phi. Hynrei ha kane ki lad social media mynta ngi lah ban pynsngew na jngai sha jngai. Te lada phi sngew ïahap jingmut ïa kata ka jingai jingmut jong nga, sngewbha pyndonkam. Namar ba ngi kum ki briew hi ngi wan long briew man briew ha pyrthei ngim lah ban bit ban biang tip top na dong ha dong. Ki don kiba duna ka jingnang jingstad, ki don kiba duna ka dkhot met, ki don kiba duna ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei ngin shim ïa kaei ka lynti kaba kham bha tam na kiba kham bha tam baroh. Te namar kata ka daw ngi lah ban hap trei shitom, ngi hap leh shitom. Hooid ki lah ban kynnoh ki briew ba utu u leh bieit hynrei tang lait na ka tuh na ka thiem. Hooid ki lah ban kynnoh ki briew ba utu u leh shiteng khlieh hynrei tang ban lait na ki khaïi marblak lane kino kino ki bynta kiba pynthut ïa ka imlang ka sahlang ha ka shongsuk ka shongsaiñ hangne ha sla pyrthei. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah pynsngew ha phi kynthei bad shynrang, paralok ba hajan ne ba jngai. Kane ka dei ka khubor ksiar khubor rupa na ka jingsngewthuh ka jong nga marwei shimet. Te ngan ym kwah ban kren bun ktien paralok, te hynrei tang da kine ki ktien nga ai khublei ïa phi, khublei shi hajar nguh.